Iro try viewers. Ngai kaburam gajing iro try kani ka step. Ngai shan swear na pediang sumbai fi season 4 shakani ka channel aga kerteng ka batiang tam jong Jesus Christ nong penim. Dia kani ka step ka jingkran jong akalong ka compare kadai syapang ka jela jongi syapang ka jat ben riu jongi syapang ka jela me kala bar kawai. Bat ngampat jukam keren ya kani ka subject rei. Anong ifi kani ka por ngadi ban keren. Namar boleh ulai kani ka platform om dei bangan susngap. Kadai ka sin ka baar ka bang keren. Namar ngam jukam keren syapang ni subject si sin ngalak keren men step ba no bingi dei ban yet yu blai rei kani kan kham long jeliu kundet ka deilang namata jonga jong fi bat baro iba im kani ka jela jongi bat ka title ni ka kerteng jong kani ka jingkran kalong sangap ha syai ka jat ben riu jongi kan poi syai ka jat ben riu jongi kan poi baik kamu briu ba duai ba puli ketin jong blai bat ba ai jing kai na por syak por ya ketin jong blai amla ban syu sngap ngadong fi mdei banga kelut mdei banga matla le sibun ki bla keli balai fim keren no syapang kani ngadong fi ndrei ngap ya por jong blai ngaduai ngadong fi ba ngakwa ba om tang bangan syukran lat jen ha ndrei kan keren ya fi bat kasyong hapi ki viewers kasyong fi pat ba finle kumnoi kani ka jingkran nga hingal adap i ba kumno kani ka jat ben riu jongi kan long nong ifi akhir mdei ba syukran hinrei ka jing duai men em step akhir ban duai ba ngasong thu bakala dei ka por ka ba biang tam bangan keren ti nganum keren nong ifi syabar na kai ka ba aktin jong blai kala keren pa nong ifi ngila dan ka aktin jong blai ngi i ki nuksa na aktin jong blai ba kumno gi jat ben riu ilong habagi kentat no yo blai nong ifi to syo bangan sedang ni kan jingkran balai ngi melet na ka kitab Deuteronomy kalnong ka bapra khat ka bakhat khandai hadu arpau sngap ha nong ifi sngap pet hadu bakut kani video mdai bang syukran lat jan hau nong ifi ngakran yaki nong yalam ru kani ngakran ya fi ki badan haki khli sensyar rijaka sensyar babat yaki kerdan ki baper nong ifi ngakran ya fi nang ni bat habau bleu pa ban keren da sngap nong ifi da sngap hadu bakut Deuteronomy kalnong ka bapra khat ka bakhat khandai hadu arpau ketin jong blai ka ongkum ni tikan long ladamen klet jendu yau try ubau blai jong me bat men bud hadien ki wei pat ki blai bat syakri yaki bat maniru yaki ngapla persya yafi hakani kesngi bafin ya jat no da shisha kumba kita ki jat ben riu yaki bau try upen jat no haswa jong fi kum taken firu fin ya jat no namar fim shim ko ngu ya ka ktien utrai ubau blai jong fi sengap bang ani kadai ki nong syarai balang ru am dei tangi nong sensyar ka kran ki pat ba baro ka krat ya baro kani igi badan haka bor sensyar hi ying mani nong fi ngan repeat biang sengap biang tekan long ladamen klet jendu ya utrai ubau blai jong me bat men bud hadin ki wei pat ki blai bat syakri yaki bat maniru yaki kapla persya fi hakani ka sngi pafin ya jat no da shisha kumba kita ki jat ben riu yaki bau try upen jat no aswa jong fi kum taken firu fin ya jat no namar ba fim shim ko ngu ya ka tin try ublai jong fi viewers kani ka jing maham na ka tin jong ublai nilai i kani ka kran syapang ki jat ben riu Israel nganong habau blai ulak pelat yaki naka ri Egypt naka jinglong merang hau faro mo gila syak penshitam ben ngong gila syak ring merang ki dan naka jinglong merang tu blai pak yu Moses banit pelat yaki naka jing syak te merang ngong fi bat haba kilayat leng baka riklau sau pau sngi ngong blai ladan rengkat bat ki ulai ki
ya kamana kim shim ladu la penya iki wat aka jing aka rikraw ru udan ringkat batki rai kaki kitab Deuteronomy ublay upan kan mau ki bakim dei ban kelat ye ublay kim dei man mani blay taw bat la daki mani blay taw blay la ai nuksa bang la penjak no iki baik ngan yang ifi aka Sodom and Gomorrah ngan ifi kadai kawai ka nuksa kabo boleh penjak no iki dak ding bat kendak ngan ifi namar boleh kila kelat you blay kalau em ka jing em ka bathala ngan ifi karan ka jing syongkha sangsi para kan thai para shenrang am tang kata ki kila kelat you boleh ban mani ngan ifi wat ye gitu ki angel ki bawan hayung jong lat ru ngan ifi ki kwa auria ngan ifi bau blay ula isi kila kelat you blay kan anu ka jat ban riu ka ba kelat you blay ngan ifi kan jat baik ngan ifi karan ni dak jing slur dak ai ka bau mensim blay kuran ngan ifi baik ka Roman Empire ngan ifi kadai ka ba crowbor tam haka Roman Empire video puli history kadai ka ba crowbor ka ba clanbor kadang ka spa kadang kulaya pam kadang kilinti ki surak ki babiang rai namar ba ka kelat yo blay ngan ifi ki em ga jing em ka bam dan syu ki ka bam nyau hukum ngan ifi lawlessness kam dan nyau hukum ngan ifi ki em ka jing em ka ba jersey ngan ifi ka jat ngan ifi ka Roman Empire ka jat amdai bakam dan spa ngan foundry bagi kelat yo blay si sin bangi weng yo blay ngan ifi kan anu jat mereka bela weng no blay ka bam mani syu yu ngan ifi ublay un ai ki bikin syak long ring marau bai wan mut ba fiong ba fi ba ba ngiong mani yu blay mdai bangi mani tang ni ki shintur rega dok nut jong ni ka jangai Jesus Christ wang gumno wang fi mani nga tang haki shintur rega dok nut jong ni ka jangai nong fi keliswa ki nong yalam hagi yeng mani hatung ya mani yu blay tang ni ki shintur bat ka jingmut jong perkhat jong ni ka jangai kamdan syu nong fi ka hak kamdan syu ka jing em khut nong fi pat ini puli Deuteronomy kal nong ka ba prahi kat khat ka ba khat wai kabat ka phat pra sengap ini puli ni tu sumar yaldi bayok men kelat ya utrai bau blay jong me dak ba khlam da sumar gi hukum jong u bat yaki jing bishar jong u bat yaki an jong u yaki banga hukum ya me hakani ga sngi bayok anda mela bam bat mela kedang bat mela thau ki yeng ki babha bala shongsa aki bat haba kila ya roy ki masi jong me bat kilang berat jong me bat balaman bun ka rupa bat ka ksiar jong me bat balaman bun baro kat ba medan dihadin kata ka dok nut jong me kada sngau kraw bat men kelat yo trai bau blay jong me bala walam no yame naka ri Egypt naka taka yeng ka jinglong mraw bala yalam yame lengba naka taka ri klaw ba kraw bat ka ba iting haga bala dan kipsen ba medeng bat kinyang lar tham bat ka barang rengkyang haga ba om dan ubla penmi ti ka yame nau mau shamak ubalap sai me ha kata ri cloud da mana ya ka baki kpa jong me kim jutip ba unyo penret yame ba unyo tenju me khnangkan bat le bha yame ha ka bakut jong me bat me ong halaka donut ka bor jong hi bat ka bor jong ka ti jong kala penyo ya nga ya kanika spa hanrai to men kan mau yu try bau blay jong me namar long ma ukan yu ba ai bor yame banyo ka spa banyo pen scam ya laka jutang ya ka bau los mai hagi kpa jong me kumba ha kani gasngi ni tek kanong fi ha jat benri jong ni mentakal along kumni ublai wan ra ingi sakani ka jaka jong ni nong fi kani ka kidan kilum giba itanat ka jaka ka mi ki wanong fi ka badan lut ka kari ka bapengat wanong fi kari ngalak banong kabadap bakadut bakangap sisa ki mineral sekidan kiai bamdan ka ki jaka ki ba itiang ano ifi lawan ram ndrei namar bangi klat yo belai ko kumno ka dok not jongi kalas ko kraw pat ko kumno hakani ka khat ko kumno ko
uba lapsa ya me hakata kari cloud ka mana ka bagi pa jong me kim jutep bau nyok penret ya me bau nyok tenjuk ya me khnangkan bat le bha ya me ha ka bakot jong me bat me la ong hala ka do nut snap la ong hala ka do nut ka bor jong hi bat ka bor ka ti jong hi ka la penyo ya kan ka spa rai to men kan mau yu try bau ble jong me namar long ma u kan ba ai bor ya me ban yo spa bau nyok pen scam ya la ka jutang ya ka bolos mai pa jong me kumba kan ni Fimi menta ki beriu ya keren krau mangangan le kumta ngakular kumta madan kabor ban le kumta mau ki kelat yo belai ki penlong belai yel di ngan oi fi teng ki nong yalam ngan oi fi ki la penlong belai yel di fi fim dei u belai ngan oi fi ki nong yalam fim dei u belai u ba ai ya kaspa pai am tang ki nong yalam ngakran ki riu pat ba pai kari jongi kala roi idan ki yeng ki sem ki babha wat menta fim pat dan ka jing kerdu ya ka bam bilang yo ya ka bam ngi kelat yo belai ngan ong fi ni sngo krang sngo meng ong dei manga basnai ki ni ki yeng dei manga ngan ong fi ni kelat yo belai pat ja yu ngan ong fi an senang syu fi pat ka kun Israel jayu haba kila ada biat haba boleh la kerkhui ki ong fi la kerkhui ki la ai ki ai jayu kun Israel haba ki kelap yu boleh pat pining kong manga ma fi shimat ni riban kan mau yu boleh amdai ga ba shulat jing sang ong fi ngilat she jing sang ngilat tangban mani yu diction tor ong fi isu yele program ong fi ngimdan syu bat kajat ban riu nga im ta kamdan syu man ong fi ya rajing syap ting yo blai ngimdan syu ila shulat ski yang mani tang bandap rukam man ong fi ngakran bat ni da kajing slur ngam salia na marba blai lo ai hani ketian ngan kran da kajing slur bang ngakwa ban peni bala da fikwa bangin lat na kajing syak ring marau ong fi ngin lat na kajing ngahap ban kran ni kajing sisa blai usai ya ki prophet ikinong itu lupa akapor jong kari Israel kumju udang sei ki beri baduai ki bam syap ting man keran jing sya pan ikun Israel how Samuel ngan puli fi ningkong Samuel ka bakra hadu lai hadu ningkong Samuel kal nong ka balai kat ka ba ningkong Samuel kal nong ka ba pra kat ka balai hadu arpua pet ki beriu ki pan ban ki kelat yo blai bo de nong sen sha kan mau ba nong sen sha ro ba khli tam e de blai jong ni am dei ki brio an rai ki kelat yo blai ai ni nong sen sha ki ba syarkhai ki tairan man fi haba ki jat man ri ba kelat yo blai un ai ki nong sen sha ki ban pen stam ban snap ni puli fi yo fi ong bang syukan kai ti kita ki khon jong u kim shim la ya ha kalenti jong u Henry kila ya paino syaga jing lalat bat kila bamsap pat kadan ga jing bamsap ka bashir kai kan ni da ga jing slur ngan fi bat kila pen bakla ya ga jing bisharu kamdan syu ga jing bishar hak ri jongi ha jalla baro hawai ngan fi anda kumta ki teman basan ki Israel baro kila ya lumlang bat kila ya wan sya usamla harama bat kila ya ong hu hakmi mame mala teman bat ki kun jong me kimya hakilenti jong me menta te tu thong da usim halor jongi ban bishar yangi kum ki jat ban riu baro snap ikon Israel jaka bikin pet show belai basan syar ki kile amno ki pet nuksan ki jat ban riu ki bahajan man fi islang ban pet nuksan na ki jat ban riu na ki nations ki bahajan bat ki sedang ban pan sim ajaka bikin let show belai ki sedang ban pan daus iem ikan kamkor yo sim man ong fi ban yo blai ikan bagi tagi nong sensyar ki kamkor ban yo blai repet wang umno hakmi mela teman bat ki khun jong me kimya hakilenti jong me menta te tu thong da usim halor jong ki ong ban bishar ngi kum ki jat ban riu baro tikani ka ketien kala pen ngau si ya Samuel abakila ong tu ai da usim ban bishar ngi badu Samuel la duai hau try la ong hau Samuel tu syak skor ya ka ketien jong kini ki briu haki ai baro baki ong hame
Namar amdai yami ba kila kentat. Androi kila kentat yanga bat bangan long siem syu halor jongki. Ki kun Israel giliam no bagi pan nong sensyar. Like na ublay ki kentat yo ublay. Ublay wang yu Samuel mdai bagi kentat yami ki kentat yanga. Kila kentat yanga bangan long siem syu halor jongki. Kat bakum kita ki kambaro ki bakila le nadu kata kasngi bangalawan lam no yaki na Egypt hadu kani kasngi haga bakila kentat yanga bat kila syakri yaki wai pat kiblai auto kaspa jong fi kalong wai pat kiblai auto gibriu jong fi gibriu ki bakra batri kilong no kiblai fi penlong blai yaki kum ki kun Israel pat auto kamala di fi penlong blai tongin yet nganong ni fi tongin yet kat bakapor kadang dan tina mar kata tu sngap yang ketin joki lakum taru dak bapla tu pla persya iki pat ublai wang pla persya iki bat tu pen i yaki ya ka rukom utau siem uban sensyar ki pat ipan usiem yaki ban sensyar kun Israel fa ublai ai siem basatar ha wang kumnom ni tu samal lai tu iki yaki ketin utrai baro akita ki benriu ki bapan siem na u barloong kani ka rukom utau siem uban sensyar halor jong fi un siem nagi kun chenrang jong fi bat un bu yaki halade yaki kali jong u bat ban long ki nong shong kulai u bat ban pet hakmat ki kali jong u bat un bu yaki halade ban long ki rat ba yaki hajar bat ki rang ba yaki sanpau ban lor yaki ha ya ka lengkha jong u bat ban ot yaka jingjat jong u bat ban thaw yaki atyar ya pom jong u bat ki atyar yaki kali ya pom jong u bat un siem yaki kun kan thai jong fi ban long ki apothecary bat ki nong shat ja shat jingta bat ki nong shat khpu bat un siem yaki lengkha jong fi bat yaki ta bris ki briso wan jong fi bat yaki briso olep jong fi ki babah tamkan bat un ai no ki syakri jong u bat un siem ya ka ba shipau na ki semba jong fi bat na ki briso wan jong fi bat un ai ha ki menteri jong u bat ha ki syakri jong u bat un siem ya ki syakri shenrang jong fi bat yaki syakri kan thai jong fi bat yaka babah tam na ki samla jong fi bat yi kada jong fi bat un bu ha ka kam jong u bat un siem ya ka ba shipau na ki langbrat jong fi bat mafiru finlong ki syakri jong u kan mau sutam ong kumno finlong ki nong tong bat ki syakri jong ki wei pat kran em sutam i jengai ngan ong fi bat ka ketien jong blai kadan ngakran namar blai ngapuli ki jing thos sam de ma miu namar blai ba ngan ong fi la dangi klat no u blai kan kin sajalang itu pat bat un siem ya ka ba shipau na ki langbrat jong fi bat mafiru finlong ki syakri jong u pat ti ha kata ka sngi finlen nyar no namar utau siem jong pi ba pilajit bat utrai un am syashkor ya fi ha kata ka sngi lakum taru kita ki briu kim tre ban sngap pat ki pen e ka dok no atau fi pen e kan sngi ban pai no shublai fi pen e na fidang ya yu fi ki bakam ong ba 100% ni syakri yo blai bo em hang ni rai ni syakri sishan em lakum taru kita ki briu kim tre ban sngap ya ketin Samuel bat kilai ong em rai ngin yo da usiem halor jongi bangiru ngin yo long kum ki jat ban riu baro usiem joki un bishar ngi bat un bishar haswa jongi wanun yele ya ka jingele thma jongi tu Samuel lo yo sngaw ki kintin baro jong kita ki briu bat lai thu ki hagi skor jong utrai lo ang ho Samuel tu sha skor ya ka kitin jong ki bat tu thung do sim halor jong ki bat tu Samuel lo ang kita ki rang ba Israel tu khilat wei pa wei baro sha kasno rang fi kada baro kadai ba amdai bo blai kwa ban ICM ki hanrai umdai wong kwa ban ai ka khadar ka babiang ka sensyar ka khadar ka babiang roi ka do nut jong ki kampai sha shu blai ngan ong fi ka do nut kampai sha shu blai ngan ong fi ki pai shwa shakibriu ki penlong ka jingshania kita ki kali ya pom ngan ong fi bat ublai ulakular ni wong ban asna sensyar finda puli ki kun Israel ki hab ban let sha ya lamrau ki Assyria ngan ong fi sha Babylon ngan ong fi isyak le ben namar balai ki klat yo balai kan mau bau balai fi klat yo balai nganong fi ajat benri ko bau klat yo balai kan satran nganong fi akran bet ni daga jing slur mar bau balai pak ban kran ni ketien bai Samuel bai Jeremiah wang kumno Jeremiah nong bakhat nyau kat khat ka basan hadu bapra
Kumni uang try tolong bala tim utau beriu basyanya hau beriu. Bau berpenlong ya kadok ka sangti jeng u. Baru baka dok no jeng u ka kenriak na utrai. Nama unlong kemudian retem hakari klau bat om yo i habawan ka babha. Henry unsyong hagi jaka rengkyang hakari siap ka domlo ka bamsyong brius. Sengak ba nong ifi. Pet mentang nong ifi. Pai uji suruh uang kumno. Jisuru uang kumno uang. Henry uji suruh habau letep igi jingmot jeki ulong. Ka hima barok ka bayale markenti kan jat. Ka shnong ru ne ka jing ka yeng barok ka bayale markenti kan amne. Fi habangi kelet yu try nong ifi. Habangi kelet yu try bau blay jongi. Habangi lak sedang man kelet no nong. Habaka jat ban riu barok kawai ka kelet no yu blay bo im. Habagi nong syarai balang habaki nong sensyar khada ki kelat no yu boleh nong ki shwi mani yu boleh tang ki remyang sektor no fi yu boleh ui no nong fi kandan ka jingele markenti haki hima fimi i menta ka jingele markenti fimi i ka jingya syok ya dat apa dang jongi hi yanu ngia syok ya dat pat ki men sim paman sultan yu ban lek kai ni pat ki news ki social media mata ya syok ya dat para mangi. Ya dan kajing senam anong ifi atau boleh sengobha kan ya sengobha se kan ya kadau borok kalau ngilah kelat itu gi balet jing sang hi sandi gilat jing sang mandi para makila ya syok hi menta pat ki news ai ka baja jit ma fi fin syakri utrai na fin syania ka do on fi udan boy parlak janga ba phok sniu boy syakri lang kan fi dang menen wai kata kajing phok sniu kong baka sendan kajing penshitam ben kan fi tadang impai no an sedan kajing penshitam ben mentang idang yo ban syakri lat lut yo try jisu ngidang yo ban bat ya ka ketien jong kan sapoi ka por nong lading ila long marang nong fi tang ban kuli ya ka ketien jong blade fi nim yo syu tang bangin kuli ya ka ketien jong blade nong fi nim yo syu nong fi para nong syong snong jat ben riu ma iet fi nga keren daga jing iet man ka step ma duai igi nong sensyar at gi nong sensyar pai no syu blade nong fi pai no matang idang yo ban mani ban syakri lat lut boleh udang khat leng bagan ni message bangin kala ka bomot no bangin pai sya syu bangin dan gi jing duai mentang ya duai no duai di syabam ja dushwai di syabam ja sim program tang hiyeng mani lakut mereka dok no jogi kamdan iem haka kejersi nong iem haka aurea iem haka kwan mentoy iem haka bamsap iem haka bisni briung iem haka pihun para marjan yo bisni para marjan idan ka dok no ka bam khoi iem ka jing iem ka ba ka bubuk thit jing khang im lak ban ma Yesus Kristus uang tu ma ginang syun ma yu tagi balik sni fi duai nam tagi ba syun gi isi fi karau borok ngilak kelat yu blai pe kitab Genesis kal nong baningkong ba hawa ka ban meningkong ladan hawa meningkong ublai yu la thau ya ka benang ba khendau borok hijat ban riu ini ban pai shu blai nong fi but blai wang ngalong alpha bar omega ba sedang bar bakut ka education kan umlak ban CFV ka jingnang jing star Ibriu ki bakular fi ban pelat lut ki umlak nganong la do blai fi hak hak ti blai bo im ka spa ka phau kan umlak ki jing dan jing em kan umlak ngilak kelat yu blai nganong fi ngilak kelat kum ka jat ban riu ngilak kelat tip kat nu persen ki badang mani sya yu blai iba iet si sya yu blai naduk ka mensim naduk ka dok not barok apara tong ini pet dangdan em ka jing kerman dangdan em ka jing kerman nengi nong fi
Tong ini pai nak ni kat khat ka ba fiju pulia barobor. Naki ar chronicle nyau khat saw du khat san. Ladangi pai pat chublengi pendam sisang yam nong fi. Tong ini puli. Ladaki briu jonga ya ki balakhat daka kerteng jonga kin penret ya ladi. Bat kin duai, bat kin iwat ya ka khmat jonga. Bat kin pai no nakilenti baman jongki. Kum ta ti ngan sngow na beneng. Bat ngan map yi pop jongki. Bat ngan penkhia ya kari jongki. Ti ki khmat jonga kin pet bat ki skor jonga kin sngap. Bat haka jing duai kaban penlong haka ni rajaka mano. Balai ngim kela ka bomot no, balai ngim sedang man duai no hi kamera. Balai ngim pai no im plan no hip hop jersey, hip hop aurea, hip hop isi beri, hip hop bishni beri, hip hop bamsap. Hip hop jong jing yele kenti mar iwei wei nong yalam yele ye wei nong fi. Ya short ya dat. Ya mensam. Balai ngim pai no nong fi. Kadang dan ka jing kerman nong fi pai no. Laki jong ki balang ki yang mani ki leaders ki badan laki jong ki balang ki yang mani boleh kim kentu no iki pat ba jong fi bikin syong sup no kadan ya ka jing shisha no fi hai no shu boleh i no kani ka pop i no kani ka bersih hai shu boleh bo em kala ka bomot hai shu Jesus Christ uang ka hima jong boleh kal hajan tu fin kala ka bomot kan mau ngidan sakawai ka hima kani ki hima kabah khendau ngong fi kimlong kham khrau bani ki ma bah banan bleng im pai no shi hima jong bleng sedang ban yet shwa ka jik sedang kalong ka jik sedang ban penbet shimak ana fi na quran nang ni kumu brio ana fi bakat mangadang duai pen pa ma kala ka bomot mau fi bom kala bomot man ka miet ka duai step authorize ma kala ka bomot let's see kidan ki ka do not ma shwa bangan quran je fi na hapet shwa yaldi na tin jong bleng Rai habo boleh khat udah khat lagi prophet entah gina itu lupa. Ibam keran jali je macam nak ngau gidan ki prophet ki bakran jali je kim keran cu juga jing sisha ngau ki pen semua bahabriu. Bati alam ni ka jat benriu sira jing jat rai yang boleh khat man keran man pen semua baham. Keran ban kala ka bomot. Pek mat no kino ko nong yalam balang nong yalam sinsyar hada kino peksi pai no shu boleh boem nai fi ka jing start boleh fin sinsyar pinon ka jing start no boleh fin sinsyar pinon kam ben sinsyar ka jing ka jing hak am ka jing ki bangsa de no to penpriang ni ke video namata ka buram jong boleh bat tungin ya pai bab si sien bengin lat nak ka jing long merang bangin yo man syakri pat yu boleh em bangin em kat bangin dang dan kani em kani ka percaya kan oleh to boleh ka jing sok unri pi wei ada duai kadang i pai syang dang dan ka jing kerman ni boleh la kelang tu la ki bri belajet cuma ki pai pat boleh ia mo ki ot ki pen bet ya ki jong ilenti un snow na benang ki jing duai jong boleh snow shu ki jing duai jong pi shu duai bam jadi syate Isu duai pendap rukam yang mani. Kim let den adu kadok nut. Kim kala ti kita ki jing ga bashabar nang fi. Kita ki jing kenyang ga dok nut. Ki jing ya bishni beri ki jing pihun. Jing isi ya iwai. Jing ya bu nut. Ki ambak aurea. Ki tanglang ga buat. Ka syukur. Ka thap. Ka thiem. Ka jing lek ban ben ya ki baduk. Kumenu boleh semua kan larang im kelah bomot syang pas udai tang lang bau Jesus Christ kan fi bahok minta kalong lang bau Jesus Christ wang along kalenti ngalong ka jing shisha ngalong kalenti I'm the way the truth ngalong ka kalenti ka jing shisha ka jing em bat om dan bolak man wan syokpa lat danga gom Petros wong tu fin kala ka bomot bat an yok pen baptis fi wei puwei ha kerteng jong Jesus Christ ban yok ma di pop bat fin yok pediang ya jing ai men sim ku fi dan men sim ku fin dan ka jing keman ana fi wat lang ai ya ka jing saklor jaba jat ben rio kan niru rei apo do no ngadan ka jing keman ngam kuslai na mangadan yo Jesus Christ aduai ho am tagi nong sinsha aduai bikin yok ka jing start ana fi
Rồi họ đôi nút kadang ka jisuk kum ubriu mamlak ban cipet kan susngap rồi kadang ka jisuk ka bajana ya no fi namar balai ngalek su balai rajin duai ngakran fi ngir ngam chak tiang namar bang akran ka jisuk skam bang shani au Jesus Christ dei tang la ba Jesus Christ wala ban pen fi la syayap nam ta ki pop jong fi paino kinong ya lampu la syayap nam ta ki pop jong fi ka dif na Calvary nget ya kata wala mi pat akasi ka balai da ka bor jong men sim khu wat mani blai thau su dei tang wei blai bo shisha bang im hak ban menir tau dei blai kilai pau khun bo men sim khu lang bau Jesus Christ filak ban wan kala ka bamut pai no su Jesus Christ repent of your sins the plai to be pop but on fry just ma pai shami pat fimla ban tip lano fin yak ano fi slow dan bor slow climb ka bor jong fi slow man chule ju bon re bo blai dawai fi ba fin yak no da fin ya pen ya ka ben sim jong fi blai wong filak ban yok ka bor filak ban yok ka spark filak ban yok ka pau re da brio unya pen da brio unya pen ya ka ben sim jong fi tip bala da fin yak yang ni filak tikna ba fin lek show Jesus Christ na fin lek du jap filak tikna ban lek pen tikna where will you spend your eternity lano shano fin lek ya ka ba jing bam jukut jong fi what slow crowd no fi dan makna kabor ala daud blay dawai fi mentai ka GM jam fi chano finland ka GM bam kadan ka dujak ding uksan ubam julep uksan ubam juyap ka ding ka bam julep ka banbam atau uksan banbam no fi atau filak pentikna yang dia chano finland simat viewers filak pentikna yang ba filak mat filak lalut yang di pop inong yalam lagi balang keliru la lut nem da pop syakri syai nem blay hom sim ajisha lagi dang te lagi ki pop Jesus Christ wan wong ba blay pha yo Jesus Christ ni pray bon ma ye ki bri ki ni pop ki atu ngi la yo la lut nem ngam kran ngam bang ilong perfect blay re atu ngi be nem sya ta ka jing jana berhat no no fi kala ka bomot no kat badang ya ka jing ai jong blay gadang dan makaya jong GIA jong blay kadang dan kelak mamut no syakri no do men sim no fi nginum la ban syakri da ka jing klik brim nginum la ban kran ya ktin jong blay klam la pen slek do men sim khut kani ka jing kran jong ala da kam dei do men sim khut kan umlong ye re ha bala pen slek do men sim khut kan kata igi do no jong fi kan pan pai wat igi ba kraw batri jong blay le sidan ar ne laingot na pedang jong fi ba kraw batri banong sisha ibadah nak di department lagi jong no fi yo so ne kti jong blay ka ta fi kala bomot nak jing tia fi dan di pet ni jing tia fi nak di kamera fi kala bomot pai shu blay thau thmai fi dan ka jing suk au blay ka kerdan jong fi kamlak man a jing suk fi ka bor kan mlak man a jing suk fi rei dei tang Jesus Christ balak man ai na ka jing suk ka palat liam dan am ta ka buram jong blay yero you try ai ka buram shami try to ngin ya duai ni atraji su hakani ka por ke traji su kat baki di viewers ki pen kot no ban snap ya ni ka video tra na duai hame ko pa traji su ko do bombe men pen pai no ya ka do no jong ki shame tra in pai no ni ka ginger si ajela jong ka dan ka ginger si ka jing bang sak ka jing pot plak try ba nadu ki baret hadu ki bakra wa tri hadu ki nong sishar balang hadu ki na barok try in pai no in pai no na do ka do not baro ban men snawi ta gi jing duai jungi men pen khut e ti pop jungi lang ba snam jong Jesus Christ ban ngingat aga jing syayap jong me aga ding na Calvary ba ka basi ka balai malami pat patrangin IT mat bat men sim jame kum ka jat medri in IT mat bat men sim jame ba men lang na utrai mat ba men sim shimat trangin IT trai patura ma mayo snawi ga jing duai jungi mayo snawi ga jing kelar ba mot ni men pai no trai menum penjak kuma penjak ya Sodom dan Gomora menum penjak kan teraji subuh kodor kum hiwai jat benriu terai teraji subuh kodor ba shimat min penyesuk bat me bat nindan kata ka jing slow scam habang ilat no na kami ga percaya teraji su terai begin mi no na jing slow niam terai ki penlong blay ya kan niam teraji subuh kodor begin kelar mamut begin penlong blay ya kan niam rai Jesus Christ sudah blay jungi Inuan siya kaktin ba shisha jong kaktin jong blay in pai na do nut barok try ban man padiang yang i try kanyam kadi kawai ka bangi penlong blay at try ta
Nai try tungin mani tang ma miu blai bo im bat ka kti jong mi kti jong try ko ma try ji suba ma mi me yet kita ginong mani ki ba mani ya mi hau men sim bat ka ji shisha am ki niam di rukam jong mi lak nyak malak nyak try ji suba kodo ma ngam sim la thau mem sim shong ha kita gi yeng ki balak thau da ka kti jong bri rei ma shong ha gi dot no jong ki temple jong shimat ki da gi ki yeng shong jong men sim ma khut aturai ji suba kodo ai bakani ka jing duai kani ka jing kran jong kana spread viral bakan ka kta aturai ba me kila yo slow ya kani ka sni ba ma kran ya kani ka jing shisha bat shimat ni hapan a jing kan rai na menta ka buram jong me nga duai aturai aturai tang mami ngin syakri tang me ngin syak tieng turang inum syak tieng yo balakwan penjat ya ka map jong ni tang kani ka slap thai ring kap syak tieng yo tau balakwan penjat map at men sim adu job ding aturai tu isendai ni ka jat ben riu jong ni sendai ki wei ki jat ben riu ki pampat tip ya me bangi ngin long ka jishai ki wei pat ki wei jat ben riu pat bangi long ka jishai coba gospel turai aturai kin sangi no ini ki jing snam ki jing ele kenti mar kenti wei long yalam ele yo wei inong buat jong wei ki ele ki wei turai ni dua ya ka jing sok blai ani ka jela jong ni Bahkan jika sensar kadar kini election tak niat jika basuk terang dua yang kajing suk terai. Dua itu terai nama tak itu gi bakra baturi ki naduk di police officer. Naduk gi bapek terai jisu yang sensar kadar terai kan dan kajing suk terai kan umdan kajing elek markan tiga umdan kajing snam terai jisu bakador kan niat baik ya ini dua itu terai. Dua itu terai bagi beri kin buat nanti jadi an ki kanun ki balabu terai jisu bakador. Dah sensar kadar kinum lelek persyak iki an nomor turai mami ang turai jisu menginum lelek persyak iki kita ginong sensar ini kan ka jing duai jama ka jikran jama kamlong ban pelek persyak iki ginong sensar nomor ka tin jong belai gong bai ginong sensar akan ni gari labu ru dau belai mau bagi num pen kan ganong fi dak jing ya syok ya dak ni duai kan bagi numpan kan mau ingin buat renti inong renti kanong indang dia jing setting blai tadi indang jing setting blai numpan kan ki ani kanun raji su aingu eme ven raji su kodo ani ka sni trai ya IT sheme ka buram ka jingero kalong tam sheme aga kerteng wa tiang tam jong jisu krisna pendem amen kublai shibun viewers like share but subscribe patung ini dua simat lagi yang ini tungin ya dua yang nong fi lagi jom ki balang lagi jom ki hang no ka jaka fi dan ki jing tiak nong fi na no ki kamera nong fi yang penlut lagi jing dua kublai shibun ya ro